Ani sngap kita kiba kren tip aiñ, ani ka jingsngew shyrkhei. Ani ki batai aiñ. Ani ki beiñ. Ani ki beiñ. Tang ba hala marwei marwei nga samrkhie leh. Ki kren kyllaiñ na khlieh sha tdong, na tdong sha khlieh. Hynrei haduh mynta ym don ba shai pyrthei, paidbah te sah lyngngoh. Tang ba nga hala marwei marwei ni nga shu phuh samrkhie marwei marwei leh. Samrkhie. Kim tip ei ei sha ki briew jong ngi te. Halor jong ka synshar paidbah kim tip ei ei la. Bad lada ki tip ruh imat dei ba ki kwah ban ïoh myntoi, ki kwah beit tang kumno ban ïalam bakla ïa ki paidbah ba bun. Tang ba hala marwei marwei ni nga samrkhie bha. Te kata ong to kein. Haba phi la kmen to hok palat ïa ka spah ïoh ei. To kein phi jah dait. Na kata ka daw kein mynta. Shu buh lada ka District Council ruh kan leh jem daw jem rngiew nei. Kan duh jingshaniah na kiba bun balang. Hynrei kam dei hi ruh ban ailad ïa kine ki hima kiba dang ktiej shi ktiej, ktiej shi ktiej, namar ngi ki paidbah ba bun balang kumba ngi la ai bor ïa ki MDC hapoh KHADC. Ka EC hapoh KHADC kan dei ban leh la ka jong ka kamram. Ki dei ban sngap ïa ngi kiba pynjop ïa ki. Ym dei ban sngap ïa kitu ki nongïalam hima mo ktiej, ktiej, ktiej ban ïoh hala ha kitu ki phyllaw District Council. Namar lada ki mynta ki sngewthuh ba ka District Council lada ka pynkheiñ ïa kata ka hok jong ki, ki dei ban leit tied jingkhang beit sha ïing bishar. Tang ba nga ngan ong ïa phi haduh mynta ba lada ngi ïakren ïa kane, bym don mano mano ba nud ban kren mo, sngew lehraiñ. Ni kiba sngewkhan, ki la sngewkhan. Kumno tang uwei u nongbishar u lah ban shim rai, ban ai rai ïa ka kam kaba la slem ba halor jong kiei kiei kiba la kyllaiñ ha kane ka jaitbynriew ka jong ngi. Te mynta te ka shong sa ka kamram jong ka District Council. Hato ba kata ka first bench kaba ai rai tang da uwei u briew ka lah ne em ban long khlem da ïaid ïa kata ka step by step mo. Na kata ka daw kein mynta te ka la dei sa ka por ba ka District Council ka dei ban shim ïa ka rai rangbah. Kane ka EC kaba mynta ka hap shim ïa ka rai rangbah mynta. Ba ka hap ban leit tied jingkhang haduh Supreme Court. Hangta te ka mut hima Khasi baroh khoit kin sa peit mat kdar ba kaei kaba phi pynkyllaiñ baroh shi katta ban ïalam bakla ïa ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep em. Phin sa pei shkor syndon wiang. Bad phi kita kiba lum spah lum phew kiba bun, ani ngi la sngewkhan bha. Ani la sngewkhan bha. Namar balei? Ym pat ju don kita ki briew ki jong ngi kiba leit tied jingkhang haduh Supreme Court. Ki dei tang ki kynhun jong ki heh spah. Ki nongkhaïi dewïong. Nangta bad ki don ki kynhun seng bhalang ruh mo kiba la bun pisa, kiba leit tied jingkhang hapoh District Council, oh, hapoh Supreme Court. Hynrei mynta ka EC kaba kyrshan ka u kup shiliang sem shiliang, u nongbylla, u nongrep, u nongkyndong, u baduk, u rangli juki, mynta ka hap ban ïaleh na ka bynta kita ki briew ki barit baria, ban pynïoh ïa ka hok jong ki barit baria, bad ban pyllait na ka jingteh mraw jong ki khwan myntoi, ki heh spah, ki heh saipan, kiba ring mraw ïa ki jaitbynriew Hynñiewtrep ha kane ka jylla jong ngi. Ha kata ka por phin sa sngewthuh ba tad ynda la rai rangbah shisha, bad baroh khoit kin sa kyndit. Nga ngan ong ïa phi, haba ïoh bor ki riewsniew, ki briew ki ïa ud. Haba ïoh bor pat ki briew kiba bha, ki briew ki koit ki khlaiñ. Bad ki kmen ki sngewbha. Na kata ka daw phin sa ïohi ruh ha u snem 2028. Ïa kaei kaba nga la dep kren baroh shi katta ne naduh lockdown ter ter ter. Mynta ha ka jingïaleh bad ka jinglynga pisa, ym dei ïa ngi ki briew kiba duk kiba rit baria. Ka jinglynga pisa mynta ka dei ïa ki briew kiba don ka jingkyrmen ha la ka spah bad kiba kop sarong khlaw ha la ka spah ba ki don. Hato kin lah ne em ban thied ïa ka jingïeit kaba ki hi ki la pynïam ïa ki briew kiba rit ba ria, ki nongkyndong, ki nongbylla, ki nongrep. Bad na ka por sha ka por ki nang ïai pynkthang bad ki nang ïai pynsngewsih. Hato phi tharai ba ki paidbah jong ka jylla jong ngi kin dang bieit? Hato kin dang sngap? Hato ngin nang shah pynbieit? Hato ka mut ka long kaba suk ban thied ïa ka jingïeit da ka spah ba ki don? Mynta ha ka lyngngoh, ha ka lyngngoh beit, lada ka MP by election hi ka dei ka rai rangbah jong ki paidbah barit baria, kiba duk, ki nongbylla, ki nongrep, tang kata 2008 ngi la leit lypa.